Bor Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kasunjuk kirang ba shnong Nobosohphoh. Hakar punyo truk nailur arajar apusan kelami syakmat Pynrem jur. Yaki Runar keberang tiban Thang ingkong yaka kali jong acting Syiem kahima Nobosohphoh. Haga jinga kram ikilar patai kubor hari melawai ke jinga lang ha office jong acting Syiem secretary jong kasunjuk uba box stone thongni ulo ong baga jingle jong kiri ubamman klapin jam ringiu wat eki hima namar kumgini kikam kimpa jujakot hapo kajela. Haga juga por kesunjuk lakin tu ki bor jong kaan bikin thwet bat ban ke mardor ki beri kurang keti kenang banang ni syakmat kram jashu. Te kajing sim kia jong Syiem mata kasni ulo persang balum kat tu kan ni kirang ba jong ka hima bania perkat ni kini jingjia baro ni persang bania perkat kata badru Syiem warai dekat ni kirang ba snong ka bagi la khot kerpang ro yang ni kum kirang ba jong ka sinjuk ru jong ka hima no bos chip bala kumno kador bar hima unsa penong jen haunu benai ban te kawai kabangi kum ka khubor kabangi pha hangne kalong bala kumno kini jingjia kim desu banjia namar kini jingjia kalau thik ba kibri kalau kum kiri klau kiri dusman kabala su penjot kali dak batang kali kum to ada pej kia kum kadong katang siu kalau dong ke jingjia beringiu juga dong katang nama kum ni jingjia ngim jijia meno tang minta kat ukri jong ka hima ka kali kat jong ukri jong ka hima la sa thang kum to kane ka jing Pynrem ka bajur yaki neki Thang labong gede labong gede Thang slam nama kat kali la dang yo ya kali la yo briuru ban kenyang ngas ngon ong ba kane ki baro jingjia ngi Pynrem jur lada don ke jing bakla no Syiem haji syangi kesenjuk ngim dei balong ni sya liang yo Syiem lane yano lada to Syiem ule bakla bale kaktin utlit lane ke jing tho once office Syiem welcome priang subha ti bana Syiem no dak ba penjot kata ngi Pynrem juri kan tinga ngas ong ba kum ubriu pasencara po hima ula bandon gejing bakla nang ni nang tai ngila bantit kata ti hendre tak we golong lada kidon jinge Syiem ngatrai uklohi bania keren bania pendej ye tak jinge jirwat ikisnong gitau hapa sencara po joka hima ti ngikerpat juru war keyboard joka ange ui balole aban IFIR ti ngi kum kasenjuk ni sio makerpat jur gibru joka an bagi dia benar thwet bah banda Syiem yakini gibriu bale kum kin jekam kenang bakanom kharoi lada bakla kani kinang kharoi nawi kopor si kopor hap kadu om don Syiem shu ban syong hapo hima wan uwe uting wan sa weru unsa tinghi lada jia kum ni jingjia lenter te om takata wat kirang ba snong ru isir ban sencara po snong ada om don snong om don hima om don disikau siru berkari berkejat benriu juga ri khasi jengi kan sadu kan sadang tingas ngobat ong kum ka khubor ngapa ba ngakarpat jur ki buru juga an siu ba ban penong sngan penong security yo Syiem juga hima no bos sip kenang ba kan don kano nanin nang ne sakmat ngale jungi kum ka senjuk kong yang ke nang sat senang juga hima Nobosohphoh ni dap musik wakrau abang iwan men ya kenduk Syiem i begitu ke jingjia menen ke jing sak thang no kali jong u tengi peramjur ya kini ki breu ke ba lek kum kini ki jakam ke ba penpok ya ka hima namara ke jing lek kum ne kalong ga jing sorem jungi kum ki nong kit kam senong ki nong sat senong ba ki don kum kini ki jingjia po jong hima teng karpat ki bor balor bagi dei ban Syiem khia kene ka banta ba ngin yu i baga long ka rak som sang hantam maliang yong Syiem ba kan don ka
Jing suk mesim ke jung nada don kum gini ke jing jia haleng jung acting Syiem ro odon apa deng ke jing duk mesim ya ke jing sensar ya ka hima sima ban pet ya ka bah ka metแต่เลี้ยงjungi kum ga senjuk gi non stasionong ni padam jor bat kondem ya kum gini senta bai kin jia kum gini ke jing jia po jong ka hima ka jungi Pin riu squat ya các tiên là dòng pin đâm cam ya ka bakan kiêu các tiên khasi các tiên là dòng ai kan roi kan pa Ni don ki kan tiên la jong belai pat ni puri bat penduk yala ka tiên la jong kum kan nuksa ka kan tiên barikor kamut arts ha ka tiên phareng ka kan tiên lari tipat kamut culture kumta ya ka arts and culture ni yo da ka tiên khasi barikor bat lari ti ki balong ru ki kan tiên ban ka teng khon barikor ka lari ti lapan mi da ka pati CTV naga menta ka jing mentoi upai ba